Ameli barim kanong krem kuchan si ba adan mila basay umay mentak si palay ka afro trik kula lengkon ulabu jingkili ladan sisan em kata ke jingkran hapadeng kini kinong yelam ka jela bat umentri ka kampoyeng ka sawar keme wa mitsa halo ke inalain pamen uba aden habai kran bat kilap thai kubor luong ba kini kinong yelam chong ka sarkar jela na kapor gikam ba kilai kendu ya wa mitsa ban kran ya kata ke inalain pamen hapo nong ba Delhi ka ei ka bu Amit Shah ule abo wan shagani ka jela ka jimo kalong shisha ka ba ngala banong ka ba pendam ibu pun palang ka ba pen snow hangi ba ya ka jingpek po lele ka jingpek siliang jong ka sarkar India ba aku ipat kaliang ka pen artatin yangi bangin ngai bakini ki state leaders jugi kom baki pen paulong baki lat pathai khubor baki lai kendu ya Amit Shah na ka por bani keren ya kata ka ILP hapo Delhi di lada kaladon shisha kata ka jinga keren happening kini ki state leaders ke jingi but Amit Shah kumutau central leader jongka government of India ngathai kanum long ka ba yo Amit Shah ba un shuai tang shi sentence ka kentin pentingan ye kini ki seng bahalang gi ba kwa bani kendu yu ba pe nagaleng ka jinga ka sarkar India ngila de keren ba ka sarkar jela jong phi hagudi bani ka kam tongin sarai ka wi pat ka por ha ba pin sawan Delhi ne ka kum kata kam da kata kali ke jingkli ka baki pak ke hapan kli la kala don shishan em ka jingkendo ka jingkaran apre ki state leaders ki jingi bat ki leader hapo ka government of India te kani ka peni bat ka wanra e ka jing artatin ka bakraw te de namar ka takadaw ni hapan sngotu ba kum ka jat mri ni hapan peni ya kata ka jingrinti ka jing ka jingtli ka jingklan ka jing bat kalong ka papen pangmet shu yu pak ba habo iling bakila patai khubor ba wat kat ye kita ki state leaders jing lakaran ya kemenci ongno kalau ngai ke jingle klema ko nakaliang unoilam jonggari India habu wan sini wan da kata ka akor ka bom itna ka sarkar jela kala pelut da ka pisa pat ba ban priang subhayu la kalong ka jingpen kre la kalong ka bam le se tenre ondolawan sini ukren ya kita kinongelam kuji kalau ngai ke jing le klema ko le se ka ba nyemna ban priang kum ka jai benriu yike ba kum gini ke jingle lana mentanga shubu ngari unongelam bat pi unong yalam shnong ngom bangan sawan saka shnong gojong pi bat pi pila pen kre ega shnong pila pen khoi ega shnong pila pelut ega pisa juga shnong ban pen kre pen khrum ban pen itrat ega taga jingwan jonga ban ondang lawan naga shnong jo pi nge shukran rakti ya pin sngo kuno ba kuno genu shnong jo pi ge sngo kata ka de insult yengi kum ka chai bre te nrei kini baro kini aja larangi rangi sa ka chai bre batolot Denmark takadaw kani revolution kan yang rang ba mata ban lumbalang itu mai ba ban persuhu bangin peni pedeng ka perthai bro koi banginum de kata kaja ber ka ba tolak haduk kata ba pila ban sule ka ba bon leni ban pe po ini kumba pipi kat ka ba pipi man dasi